Ngidap lagi jing sungu iublay sa hisien ang nagapor ka bamanta, ya ka ba nginang lapat ban ya sungu biang sa hisien ya ka ktien ka jong blay ha ka ni ka step. Kaburam ba ka jingro ngi ay show blay, ka jingu ngi ay show Jesus Christ, ya ka ba udang kren, ya ka ba udang pensungu biang yangi sa hisien ya ka ni ka ktien ha ka ni ka por ka bamanta. Ipiliang suku bahai fi way baro siya ka ni ka channel jong ka Portland Gospel Media Ministries, bangida duai bu try unang kerkuye fi. Putrai unang pun selai fi banganget kum baga ketien ke jong blai gaong bahaba pi terang pi seliang ke hok na baon pendap ye kiken banganget pi terang pi seliang ya ke ketien ke jong blai on pendap ye pi da ke ketien ke jong blai banganget ke ketien ke jong blai kan man klem ke bor kan man pai thli hiro kan long shisha ka bala pendap no bat ya ka bakan da ha aga da donut ka donut shisha ka ba sei so baling ba ka ni ka ktien ka GM ka jong pi kan long ka ba sei so ka GM ka jong pi sha kan long ka GM ka ba dap da kita ki jing jerngam bat da kita ki jing thung bat da kita ki jing mi ki so ki ba kodor ba ngai pi sha skor ka ktien ka mo jisu ang mo pi long ta ki tlat ki ba sei so shisha fin sei so ken na ka bantau Jesus Christ tadi ka pon ka kwa ban puli na ka ktien ka jong blai ya ka ba ngalashim magani ka pon now Matius kan nang ka pra kan rekod ka basan terter ka ktien ka jong blai ka ongom ni habau jisu la poi ha ka pernam urang ba shispa ulawan ha u bat ula kerpat ya u uda ong ko kenrat usyakri jonga uthia haying ba uda pang yap siliang uda kordit ngasutrat angani ka por ba uni ubreo umdei ujiu udai uspai ruom but uni uspai ruom udawan shau jisu daga jinget baru tip ya kan gawai ba umdan jipen kia hagi wei pat ki blai umdan jipen kia hagi wei pat ki jingerap henry uwan direct uni di urang ba shispa ka bamut udai ubak rang ba do shipai rang ba jong kita ki shispa ngut ki shipai uwan hau jisu uda ong kukenrat usyakri jonga uthia aying ba uda pang yap siliang uda kordet uni ubriu babaha habu pang uni usyakri jong uda smukhya ya utau usyakri jong namar ba uda pang yap siliang ndai tang ba usu pang yap siliang ba uda yo kata ka jing kordet ke jong bat uni orang ba shispa udan ni kamen sim susun ai bat uklemlet syakamon ni syakadiang syiwai pat kiblay one by direct how jisu manganget ba uni ubriu umdai tang ba usiwan kumtuan renganget ba ula mo ula ju osngo ye ge kai ge jong jisu la ni ula ju follow ye jisu la ju bot ye jisu ma ban pet ule ayu bat abo pet am ui wow jisu open kia igi bapang iba matla open pet iba teko open yat iba yap siliang ro open kia tading ta ba uni usyakri jong upang yap siliang wang the best doctor uba biang tam uba batam best tam udai tang jisu ong ala i dalam jong kikmat kumno ba open kia ye kita ki bapang yap siliang tading ta wan by direct how jisu bu kerpat wong kukenrat usyakri jonga uthia aying bu yap siliang bu uda kordit dekat banyak ni ke ong tiu jisu la ong ngan sawan penkhia ayu jisu ong ngan sawan ban penkhia ayu haga jisha ujiu kalong sangi ban rung ru ban bam mandi haga ying jong kita ki bam de jiu kham tam kalong sang ban rung haga ying ke jong ni urang ba shispa ubadairu ushipai rom tang kata udairu mo long bị thích cùng tàu nông xuân thế ya ka ri Israel tadi ta ka long sang ya jisu ban let sa kaying jong ni unong rom ba long sang ru ya jisu bagi wei kini i kyong opleng ulet mo sa kaying jong nong xuân ru te uni ubreu am uda snguk thu ikata wong te urang ba sis paulo ya thu bul ong ku kenrat ngamlong ubadai bamenwan rung hapo ka ying jonga hanray shu ong tang da ka ktien te on sapen khia yau shekri jonga perkat ka jingek ke jong ni ubriu am wong ba melong bombit te banwan shekiying ke jonga wong kat ba menwan am men sapen khia am ungam kwa e kata menwan lano menwan ngam tip lano menwan tang ba tang ka ne ka wei ong
wong syukran nang nagaktian. Kren menta, mde ba men sawan, kren no menta, para ba me kren menta ko Jisu, ngatip, wong, kren nagaktian, tuan sepen kia yu syakri jonga. Kren nang nagaktian, long kia, ngatip, ba kata kaktian, ka ba mi naksintur ka jamay ka nan ka bor. Ba uni, usyakri wapang, uni usyakri bayap silyang, uni usyakri jonga yok kia, haba meme kren. Berkat uni ubri unget hado kata de. Kren. Tadi kita kesam si Spanyol dekat arpau ke Upa ila kektian upen kia. Kamu ukren. Bar upa ila kektian. Bat uda pen kia kektian ke jong belai. Tadi kita uni ruang Jisu ko kenrar syukran. Ti on sa pen kia yu syukri jonga. Kren, balay gumta, nabangaru ngalong ubri hupo ke hukum. Ubudon kisipa hepo jonga. Tinga hauni kilet ti ulet barawai pat ali uru uwan. Barau syakri jonga le yakani uru ule. Tihaba ujisu layo sngau la kendit. Baula kita kibabut shisha nga api. Wat Israel ngam shim la shem kat kene ke jingat. Pi ujisu Uya kendo bagi kini ki jiu man lagas ngi kini ki para kher para mer ki jong kita ki dok isnam ki jong Henry wong 4 don deh Israel banget banget uni orang bak sispa uni udah nak kebor udah nak pok hukum wong bangaru ngadon ki sispai ladang ong ali to ali dong le kan ni to ule dong kilet no dang ni ule dong wan to wan por wong ngadon ni kata kebor ban hukum ki sispai ki jonga bat ngar ngatip Jisu medan ni kabor ban kren. Lada me meme kan long bed. Kan long bed. Badeng ta lada Jisu me kren kan long bed. Kren de unu syakri junga kia. Jisu de lengo ingan de wong ani ngampa jusem. Ya ke jingat kumbalong uni ubrio pori Israel barakawai. Namar uni ubrio udah ngechisha. Banga ngadon ya kabor ban kren. Bat abanga kren barokin kongo. Wat ka benengkan ka ungu, wat ka kendaukan ka ungu. Habang nga keren ba uni uprio unget ya kata. Tak tahu Jisu ngampat juyo ka jinget. Kat uni uprio. Mo ngampat juyi wat kandan nga jinget ni ker Israel. Kumba nget uni uprio. Tadi ta nga kesngi kwa aban ong ifiam. Jisu le lodak pa ka ketien lodak keren shibun ki. Bat haba ula keren to ai bangin nget kumba nget uni Rang ba shispa ka jinget ke jo kolong very simple. Wow Jisu de bakam kraw baninga, ni Jisu la hukum kalong baik namar uyu Jisu tang kum ubri uyu Jisu kum komandar. Uyu Jisu kum uta uba command bat kata kalong namar uyu Jisu tang kum ubri uyu Jisu kum ublay. Uyu Jisu ba hukum kalong. Bat ladanga wanra ketanduk besdang mo. Jisu tolong ke jingsai mo do Genesis kalau menengkong dekat balai. Tolong ke jingsai ba ke jingsai kalong, tolong ke sun meneng kalong, tolong ke kendo kalong. Baru uni orang ba shispa uyoi Jisu ba uni Jisu umdai tang bu sudai ubrio ne udai tang noikai ne tang to prophet ne tang utau brio utau bolong kum ubrio ne uyoi Jisu. Ubadan ne kabor bat uni ubadan bor udai ublai. Tering tam Jisu kelamong isu ang ni. Kelamong rato syakri jome un kia ane. To syakri jome un koit na. Kelamong iru Jisu ang nang ikataw ang. Jisu la yosno ula kendit bul ang kita kibabot si siyang ang api. Wada Israel nga misim la siyam kat kanika jinget. Nga ang ro api. Masibun kiniwan na mingi ba nasak ni. Bat kini syong syani alem bat u Abraham. Bat u Isaac bu Jacob ru akahima kimneng. Ngerai yaki kun. Kahima on syok no. Siya kabadum jingai ba hangta kan long kabalenyar kabakum dat miniat. Baru Jisu long hau tau orang ba shispa kilit no kat kumba melanget kan long ru hame. Teha kata hi kapor lapan kia ya usyakri jong u. Wong ba kat kumba melanget kan long kumta usyakri jong meun kia. Kumbanget tak tahu kau orang ifing ni kesegi lah dah finget biam. Ya ke ek mau try lah ban le ke jim jong fiam.
katai te finio pediang la fi arta tien finio mio pediang na sungat be ya ka ka bu try ula ban le ya ka ba ktin jong blai la kran ni ka bu jisu la kular ya ka ba la kran nang ni pediang ni kata ung try mal kran ga pediang ni ka ktin ba ni ka ktin kan long be kum ta ga jim ga jonga tadin ta kwa banung fi ni ka singi ka menta fin man kam ban arta tien ya ka ba utrai ula ban le uni usyakri bopang yap siliang sikhlep mat ukhia jisu ung khilai no kan long kan kum ka jingai ki jongme ula ngai te ba uni usipai am ngomong dong uni usyakri am udah khia hia kata kapor padai tau jisu ong ni ni kibriu am ki ba la ya don bat nga kita ki khon jo ki hima am kini kin du te mar ba ki kim ngai kini ki khon jo ki hima ndra kita te ki bolong na mi ngi na sep ngi kita ki ba na ka percaya te ki bam dei na kata ka jingai mo bang ong ipi bon plat gi kristan rei bon plat gi kristan berarti bam ngat yu jisu kim septing yu trai kim shania out trai ba kim dan ke jing shenran yu ani kim get kim ngat tading ta am ki septing gi jing em ka wan ga bakum ni kum tai ki tieng gi smith nang ta ki du man sim du jinkerman poi tentang sdu ska ba yap ro ban thing bala tieng pelat aga jaka ban rung blai rung na uksoi bala shapting pelat habala kordit pelat play jing khang ni ka bor jong paman ni bala impop pelat play jing khang ni ka jing trai ka jong paman tading tam jisu ong ni ka wei wong ba sibun kinwan nami ben sep gi kini shong shania lembar Abraham baru Ishak bu Jacob hage hima ki beneng rei yaki kun ke hima on shop no iska badum jengai ba tading ta pidai ikon jong kahima nget yunus im jong kahima ko ngo yu nget yu burom yu ya kai ke bu ong ko ngo ba ya kai ke bu batai sule ba tading tam la da fi su ko ngo ba kum ba ni sipai ong la da ong ta ka sulong ba em la da ngi su ko ngo ba te utrai pem da su ko ngo ba utrai em kan long ba ke baro aga gmg kan long bolo trai ong shakri ba la do utrai ong penret be la do utrai ong wanom le eketau wanom ngamla waju ai dau namaro jisu hukum am kan long bet to aba kan long bet kum ta tring ta fivi nget be am utrai fi kongo be utrai am pini bi ki kamba aga ji im ge jong fi utrai ong im khot na bon sin im khot utrai ong to long fi ki ba mo kita ki ba duk ka men sim ri teng im ju karpat ru utrai im ju pa ni ru na u teng yong ngan lehi dal ka jong ka jing start ngan lehi dal ka jong ka jing tip lehi dal ka jong ka jing nang ngadon ka spa ngadon ka bor ngadon ka jing start tading tang yum dan kam yu blay tading ta ka gm ka jong brio ka fail henry ha bangi shania out try ong try me don ka bor ngi pan o ngi kerpat no man laga sngi bada ka bu ong ya ka bu hikai ya ka bu kular ong try me ladap pa ka ktien na pediang kita ka ktien bat kum ta ka ngi yaki kamba aga jim ge jongi taram ka no ifi ni ka sngi ka bamenta la dam ni sipai rom am ubam pat buat yu jisu la ni sipai rom am uba na jingai te uba na jingai ubam dan je dai ru bo jisu uget ya ka bo jisu la ban le ka no tam mangi le ki bolong ki khon jong ka hima ha pitharai bo jisu unom le ase pitharai jisu unom pendap se un le ba yu pendap bai tang lada am ngi penan buram yu ngi tip yu ba udai ai une utip u jisu ka pusung le ran galong ba une usipai rom utip u jisu ula ban le ai ndre ka pusung le ran galong ba bon mangi ki kristan am ngim tip ke ai bu tra ula ban le ngi arzatien ni ka bor ga jongo ngi arzatien ni iktiar ga jongo bat ya ka ta ga jing kraw ga jongo tani da kwa bano fi ni ka sngi shakri u ble bo kraw polat ni shakri u ble ba ong tang sin ong kala long abu jisu kren sin kren kala long tadang ni shakri u kan ha ga ni ka sngi tadang kwa bano fi ni ka sngi shunget bet au trai tadang tang kwa bano ngi fi ko mo jisu pen khia yu ne u shakri jong u ne u rang ba shispa u pen khia yu fi na mar ba phinget ina dwai ni ka por ka bamenta trying aingo ime ko pa ni ka por ka ba kodor abe ki khon jeme ko try kin itho e ka bor ka jong me ya ka e ka ba me long ablay ban me de u e ko tra abe kin itho kom ba ne rang ba shi spa u itho ime jisu u itho e ka bor ka jong me u itho e ka ter ka jeme u itho ime me de we
ai bagi khmat bagi jaman sim ke jongi ken pet ni ke por ya ka bangin yo I ya me bangin itho ya me try bau de we ki khmat bamatla ni ke por baro ken pet ki khmat sisa ki bakadum ni ko syaitan bakadum bon sin pedeng fi film iu jisu film itho iu jisu penda itho no na do man tagasgi ya ka ka ba ulong udai sisa usim gis im utrai ki try udai alpha omega udai basdang bakut udai manengkong bakadu but udai usim gis im utrai ki try but haga kerteng jong ki khosi barok ki dam krop but barok ki tlik ki plabu jisu de try udai mo unong pelong udai mo u kai uta belale ki barok badai mo bolong nong sensyar badai mo uru bolong unong bisar badai mo u kai bolong halor ki barok try ngadua ya kena sipen pai kemat beni kon jeme kin you kin itu ime try kena shifting tat ya me go try bakin da puram ya me go try bakin da shania bakin da ngetlut bakin da itlut ya me go try da download da mesim da jingmut bat da bor baro ngadua ya kerku ni kesngi e pi ki kon ki jang oblay bapin ya da jinget bapin ya da jing itu da jing pen pau ban itu bo try ude we ngadua ya kerku bi ni kesngi ka kamba ga ja ha ga chim ga jong daga ba fi tho yu jisu bo de we ngadoi nga kerku ka teng jong jisu amen but amen try nga kerku pi yo nga sai kendo biang la sai ga sngi teng ne ro ka de jing pen tip yang sai sien bala fi kwa ben join ga bible school idang pelat ye gi form nga ong pi stang knet li sit idang sa one join na wot ba ka por ka dang don teng ta ga jing khang ka dang play ge admission form pinang laban yo join hang ka khas ki bible school pinyo shibun ki jing tip pinyo e jing pesla pinyo men sem ko pinyo jing shai na ktin ke jong blai pinyo e bor ban shakri utra try no kar khoi fi ngin sai shempat kublai shibun try no ta ka buram ju amen